St. Mary's Higher Secondary School Rangblang Southwest Khasil District kedai kawai ke school kabalami shibun kriu kraw bat ki klur ba pernai kata nadu bala sengeka house nem khat khanai spa anyo pusan hadu mentaus nem arhajar ar pusau nagata kadau Reverend Father Jeffrey Kharkongor Vice Principal haka kerteng jong Principal u Father Edmund Lakra Babu Yohanes Yaupniau Chairman juga Jubili Committee bat ka Management Committee ki sister kinung hikai bat ki khana school kilapan pau ke jing snokmen shikadaye ba ka St. Mary's Higher Secondary School Rangblang kan sayo ban lekmen lang ban plie yo maumer jong ke jing dap sanpos nam ne ke Jubili ksiar ha ka arab khanai tarik risau arajar at pusau nagaleng Vice Principal Father Jeffrey Kharkongor Babu Yohanes Yaupniau bat i sister Kanrisha thank you haba kren sigelat pathai kebor kelakot snow bhai ki padar ki sister bat ya baro ki khana school ki barim kumjuro ya kilong kmi kilong pa ki bahing hasem jung ki khana school barim bat batmai bat kumjuro ya kinong mi khmat na kani ka than bakin snow bha ban wan yele kemen lang ha kani ka sngi sa jingkan mau jong ka St. Mary's Higher Secondary School Rangblang ha ka bakin sapli ya ka Jubili ksiar kumjuro ka jingpli ya mau nongrim ha ka tai sngi ka arab khanai tarik urisau arajar arpusau bat ia kani ke Jubili ksiar sa penkut pat ha ke jingle kemen house nem arajar arpusan Sister Kanrisha, thank you. Kami headmistress jong kaneka school, ka St. Mary's Higher Secondary School Rangblang. Te halor ka jing Pynkhreh jong ka Golden Jubili jong kaneka school jong ni. Ka jing Pynkhreh kalaya syai lamba ka jing Preshtom jong kino hikai. Bat ki fathers, bat ki sisters ki baya tre rangkat hang ni. Rangkat ru ba ka jing Preshtom jong kino hikai bat ki kena school. Hai kini ki singi ki baladap, bat ki tayo ki baladap. Ki ladan ki jing practice ki ba pher kaliang jong ka jing pen i jong ka sab ka talent jong ki khana ba ki don bat ru ki nong hikai ngaso kemen sibun ba bar khait na ki la sim bentalang da kemen sim ka ba sngo tenat hadu kata-kata khana school ki la persangkat bala ban sim benta da ka jing songship bat ka jing song kemen da ka benta ka program telang ba ka jing kerku jong ublei yang ye scam ba kane ka inauguration jong ka Jubili jong ni kan long ka ba job bat ka ba ya be ya renti bat nga ai ku bleiru ikino hikai ki bala sim kya ya kane ka kam ka ba ban set hiki bat nga ai ku blei kiru iwei pa iwei bat nga ai ku blei kitbok kit riang ya ki iwei pa iwei bat ya ka school hi barok ka wei ku blei ya pi barok khoi nga dei u Yohanes Yaupniau no hikai jong ka school but ngadai artaru chairman jong ka Jubili Committee St. Mary's Higher Secondary School Rangblang ngadon lang bat i sister headmistress jong ka St. Mary's Higher Secondary School Rangblang ka St. Mary's Higher Secondary School Rangblang la sedang ya ka house name sejak ndai spa nyopusan la sedang house name sejak ndai spa nyopusan but how news name arjar arpusan kan sedap san post nam tik ti ka St. Mary's kala form ya ka Jubili Committee ha ka kerteng jong ka management ha ka kerteng jong kinaikai ha ka kerteng jong ki past peoples but ki students bar khoj jong ka school kum ka school ni dap da ka jing sngongu yau try nong bu nong thau na ka banta ka ne ka jing kerja san post nam jong ka school kum ka school ni punyang subharu ya bar khoj ki parents ki past peoples ki nong mi khmat jingi ki MLA ki MDC ki no yalam paidbah ki fathers ki sisters bakin wan syakane ka program ka inauguration kan salong haka arp khandai trik banai bashpo arajar arp sau bat ka program kan sedang haka por khandai beje men step ta kamas ka bakhoj ya ka ba en sapule dai
Bishop jong kana Stein Diocese, Most Reverend Wilbert Marwin. Ha ke jingya don lang jong i Father Vice Provincial, i Sister Provincial jong ka Shillong Diocese, jong ki FMA Sisters, ki nong hikai, ki kena school, kamp. Kajing kublay ya pi baro kinong peg bat kinong ngap ya kani ke kubo. Kakerting chunga kadai i Father Jeffrey Karkungor, i Vice Principal jong ka St. Mary's Higher Secondary School Rangblang. Ha kakerting i Principal Father Edmund Lakra, i Headmistress Sister Kanrisha, Sister Kentewlin, kinong hikai bat ki kena school baro nga daga chinkmen ka bakraw nga pentip shapi ba ka school ka jongi kan kinjo siya ka Jubili ksiar how usnem uban sawan arajar arpusan tekum ban sedang yaw ni usnem ka St. Mary's Higher Secondary School kan sa plie ya kani ka Jubili ksiar jong ka school ha ka arp khandai tarik risau arajar arpusaw but kan penkut hau arajar arpusan tikum ta daga chinkmen ka bakraw nga khot nga wer ye pi baro ki father ki sister ki nomi kmat ki kmi ki kpa ki past people but ki paidbah ba pinyawan banya sakilang ban pensngan ya kani ka sngi burom bat ka sngi sa kan mau jong ka school ga jongi kublai shiboy ublai sakar khui pi amda ban chupen kan mau ya pi ka St. Mary's Higher Secondary School Rangblang kadai ka Don Bosco Institution kadai ru akajuk kapor ka Co-Education School kadairu ka center jongka SSLC exams na kabanta kini kidong kithan ngidon hangni hapo ka school kumba arpo atli ki school ki batho eka exam ka jongki nasong sarong banya turu api baka St. Mary's hakini ki sinem ki balalen kila saibun kita ki klur jong ka imlang ka salang majong ka balang kublai shibon ublay ang sakarku kerdoa ipi.